Kublai fi ki perlok baro. Hagane ka por ni pe sabha fi sagane ka program hagi saul air channel. But hakaju ka por kita ne kane ka we ki pe bana ka basnatna hadu kata khamtam ye fi ka bedan sagane ka thain jong ka namdong ka rai namdong. Tengi hagane ka khan river khan ye tarik kalalang kot aja apun riu na kaleng ka sinong namdong ka dorba sinong baro ka we hi ka khot sum bahaya fi baro sya ka phet jong ka salong hagane ki asni. Ban hagene ka asni sa panlong ya kini program ke basna tenat berbakringi jumbo ni berkat jangai jafi ki balong kum ne harum haga khan re tarik menta bunai kan dancing competition haga por nya waji menmit ka bai entry fee ya kinong syat kan long tang aspa tengka and I buskit ya kinong job da kasong pisa basong dor 10,000 tengka first prize 1,000 tengka second prize 1,000 tengka third prize 8,000 tengka kinai simenta ha ka syat competition kin syat r round ka first round ka jing syat kan long tang hapo 100 minute but ya ka final round pat la ila ha ka mon jong kinong syat kino ki bakwa bane simenta ha ka tai ka competition singa bhawan phone ha kini ki number ban yo ya jing tip bakham bania ra iwei khandai ra not sau khandai ar nyo lane khandai lai nriu Not iway kandai lai san riu. Kandan ro ka bumper hausi hagatay ka meet. But ka prize pool kan long 9,000 tengka. Ka first prize 1,000 tengka. Second prize 8,000 tengka. Kat ba ka bay tiket pada ka syondor tang san pheu tengka tipis. Haga khannya tarik ha ka porsengi. And then ka football tournament. Ka bay entry fee kan long tang arspa tengka si team. But ki ba job ika final kinra ika song pisa ka ba syondor lai 1,000 tengka. Bagi barem final kinra ekasong pisa basong dor 8,000 tengka. Hakatay kamit and one man pensyong shit ya phi baro da udj monmi bad journey. Kandanro ka bumper hausi ka price pool ka basong dor khatsan 1,000 tengka. Ka first house 10,000 tengka. Ka second house 1,000 tengka. Kat bay ka bay tiket pin penlut tang sispa tengka sipis. Kalong ka basngaw tanat sisu bahakatay kamit en pen khalai ya ki tiket la kidro basong dor tang arphaw tengka ka we ka tiket ki badan bok kinsara ekine ki price ka first prize 1,000 tengka second prize live 1,000 tengka but buwan balai arphaw 1,000 tengka ta kumba bia I ya kini program la kadeo haneng te somhaya wan man simenta sirem na lo ki kenthai ki sinrang ki samla kita men ru somhawan mesi meta ese na pre phidang bala benunbok philaman ra eknik pisa barha ga ju ko po philaman ra eknik price ba fer te kom ta kar pa epi somhawan mesi meta khnang gar banang me ka por ya phi babe ka la hadin na la palat ka por te tang gini gi permana bangidan khublai sibon na kaliang jungi